ngadap da kajing sungu U Blei kani kapor banga yo banya kren biang bat pi bat kham tam banya slok bat pi na ka tin ka jong Blei hagani kapor try bu ka download ba kata kalong ya ka bangin yalam ya pi na ka tin ka jong Blei kitab ka ba argis im kalonong ka ba saw ka dekot ka ba prater hangni ka ya thu yangi ba kaladon ka wei ka nong shunam kani ka breu ka ba bhaman sim kani ka breu ka ba sbun kani ka breu ka ba ju isin ai ya ki shakri ki jong try bala ya thu angni ba kani ka nong shunam kani ka breu ka ba kluit men sim ka ba sbun bat ka ba ju ai bam ai di ki shakri ki jong try ba ki dei ban yat lang ba ka ta ka snong ka jong ki bat ding ta ba ktin chublei ki thu ba ladon koi ka por hagoi ka sngi ba ulai shaw la poi che shunam barang ta kala don ka kenthai ba kraw batri bat kala penbori uban bam jing bam bat kala longkum ta bakat ba udang poi hang taw la juli rung shata ban bam jing bam ulit bam ulai di akane ka yeng bakani ka breu ka dei ba kraw batri ka mo ka dei ka breu ka badon ka kerdan ka badon ka spa ka badon ka pau kani ka breu ka dei ka breu ru ka ba iet ki shakri ki jong trai hakani ka sngi ka aben kli fi dan em yeng ka jing iet na ka menta ki shakri ki jong trai begini ka breu ka ba eat you try dari ta ka eat ru ya ki shakri ki jong try banga sungo ni ka por ai khublei ya pi ki ba bon ha ka ni ka por na mar ba pi eat you try de ka ta fi eat yanga fi eat ki shakri ki jong try but pi le sbun na ka menta ki shakri ki jong try ba pi le bha nam ta ki shakri ki jong try ngaron shibon ki breu ki ba le bhai ka ji em ka jonga nga sungo ngo nam ta jong pi banga da dwai nam ta jong pi bo try nang kar khu ya fi bo try nang le ki kamba ka ji em ka jong fi bo try unang le sbun unang le kelut ya ka jim ka jong fi na mar ba pi pila le kelut pila le sbun yangi ki shakri ki jong try ba gani ka breu ka ba kelut mesim ko mangala ong ya pi but habaka yo i bo shakri jong try u let wan man la ka por but tang ba ka shuai ka ba menrei ka danru ya ka ne ka mensim ban le ba shu halor kata mar ka perkhat ru ya ka thia ka dam ka perkhat ru ya ka aram lane ka ta ka jing suk na ka benta kini ki shakri ki jong try tading ta kui ka por bakal don ke je kran ru baru kurim jong ka ba kata kalong kong balingin shu ai tang da ka bam ka di balingin shu pen biang tang da ka bam ka di hatungi misin ai moi ki shakri ki jong try ki ba ya chrum chaneng ki don kam ya ka jaka ban pen aram ka met ke jong ki kum ta kala ya kran baru kurim jong ka bat kalong tungin ya thau no da iwe kamera iba kerpang na ka benta ni shakri jong try Wadeng ta udeu kurim jongkaru udeu kurim uba ya dei jingmut. Tadeng ta kwa udang fi ke de sngi ko mentaru Hato fi ya dei jingmut em shi kurim. Fi dei jingmut em ma fi boro arngot. Tadeng ta haba fi don ya ke jing ya dei jingmut ya ke ai ke ba fi plan ya ke ai ke ba fi tmu ya ke ai ke ba fi perkhat. Katakan long bet. Namar haba don ke jing haba don ke jing ya sungthu jingmut hapdeng arngot. Ktin jublai ko ongi kata lada marwai pila ban be syahajar re arngut si po hajar kamut kadon ka bor haba pias no arngut marwai tang syahajar re arngut lada pias no lang ong ktin ke jublai pila ban ya be no ya kita ki nong shun na pila ban penher krat ya kita ki si po hajar ndai tang marwai arngut marwai syahajar arngut si po hajar ong ktin ke jublai Baganget bahwa fidan ni kata ke jing fidan ni kata ke jing teli, fidan ni kata ke jing sungtho, fidan ni kata ke kamensi ke belong si jing mut. Baganget. Ya ke ke ba pitmu ya ke ke fimut am kan long ba ya ke yeng ke jong fi. Namar ba kadon ke bor ha ke jing teli. Kadon ke bor ha ke jing kadon ke bor ha kata ke jing sungtho jing mut. Tene ta haba yadon ke jing sungtho jing mut. But haba pi yadon ya kata ke jing kadang bet kajing karoi, kadang bet kajing kerku ha kata kayeng. Kani kayeng kalong ke belak kerku, kani kayeng kalong ke karoi, kani kayeng kalong ke ba dap ke ba biang namar ba kini ki arngut. Kidan ya kajing ya pedeng jongki, kadang kajing ya pendam iwe, kadang kata kajing ya sungtu iwe. Badeng ta kani kayeng kalong kayeng ke belak kerku. Bad hari ni ke por ke mentang kwa ban dua iru nam ta kayeng ki ba ya pat. Kayeng ke ba ya penyam iwe. Ukurim penyami ke kurim ke penyami ukurim bat ngakwa ban ong ye pi ba la kalong kum ta kini di bor jingdom kini di bor baman ki bate ki bakum ya kata ka family life ke jongfi ya ka ba usoitan kwa pin kharo inre ha ni ka sngi ngada nget bo try pen jat no ya kata ka jing tray jong ka jing bam ya sngo thu ha pedeng jongfi arngot
But sungo ni kapor dan napeng jong fi piadai shikurim tang ba phim jia thia lang shu phim jia kren shu rai namar ki khon ta da fi shia shong lang kamdan shu kata ka jingya dei pila shia shong pene pila shia shong nam ta ka buram banya da buram na ban ta ka perthai ba kata ka long ka jing shisha la da phim ya dan ka jingya dei jingmut la phim ya sungo tho jingmat phinomla ban yo ya ka jing suk ha ka ying phimla ban yo ya ka jing kemen ha ka ying ba kelapoi kapor pilai mudur ba pilai tharai ru ban ya divorce na hendrai namar ba piong ba namta ka buram jo ka yeng namta ka buram jong ki khun pi perkhat ya ka buram pi shong pne aduk menta hendrai ha mensim jong fi kamdan shu ka jingsuk ha mensim jong fi kamdan shu kata ka jingya dai ngakwa abnong fi kan ka sngi menta kita di bor jingdom ki bete ki bukum ba ngakwa ben pendekut ya kata baru ha ka teng ka jong jisu utrai ukwa ba kan ka yeng ka jong fi kan long ka yeng ka ba khia kan ka yeng kan long ka yeng ka ba kmen ka yeng ka ba dap da ka jingsuk ka yeng ka ba dap ka ka jing kharoi bang dwai na ka jong fi bu trai unang le ki kamba kan ka yeng ka jong new brew kan ka yeng jo kan ka brew ka nong shunam ka yeng ka ba suk ka yeng ka ba kmen ka yeng ba ki don si shai ya kata ka jing sngu tho ka yeng ka ba ka don si shai ya kata ka jing iet badeng ta kilala ban kerkhuru eu shakri jong trai deng ta bun apreng jong fi ka ni ka sngi mar phim ya dei jingmut phimla ban kerkhu eu trai phimla ban kerkhu shakri jong trai phimla ban pediang sngu bhai ki phimla ban le bhai ki namar hapdeng jong phi ru ka don ka ni ka jing at nut hapdeng jong phi ka don ka ni ka mensim jong ka jing sosi ka mensim jong ka jing khuslai ka don ka ta ka jing no liao ha ka mensim ka jong fi ka don ya ka ta ka jing yale apo jong phi ba phimla ban iet wadi ki shakri ke jong trai phimla ban iet wadi ki parabriu namar pidon ya kata ka jing so sat ka jing sngo kordet ha ka jing im ke jong fi sngo ba phimdan jing iet shu tade heng ta ba phimdan kumno phin ai bang dwai ka ni ka por ka bamenta ba try un ai phi ya ka ni ka jing polai lot ha ka ni ka sngi ka bamenta ba phin yo lai lot kan na kata ka mensim ka bate ka mensim ka balang a kata ka mensim ka pen so sat ya fi bar nganget bu try wan ra ka restoration ha ka jing dei ka jong fi baro arngot ha ka yeng ka jong fi try u it bhai fi try u snai bhai fi try u le te bat phi bat ai bo breun panya khlat u blei ong I hate divorce u blei snotnat ya kata ka jing pat leng u blei sutnat ken ya kata ka jing khlat u blei de bolai te fi bat nganget bo syaitan de le la ban panya khlat ken ya kata ka jing dei ka jong fi kan mau ken ya ka jing sedang ka jong fi kumno ba phi la iet ya ka ni ka breu kan mau ma phi kumno ba phi la iet yu ne breu kan mau ya ki jing kular ki jong fi renga kwa ban ong fi ka ni ka de ka bor jing dom ka ba pen long ye phi kumta pila du ya ka jing chania tenteng pila du no pila sngo artatin ka wan so ki jing tharai sni ka wan so ba kumni kumtai ki don shisha ki issues. Let's say kada issue na kata say don we ne partner jong firu ila kum bakla kata ka jingai lenti ke jong ila kum jam na phi bat ila kum bakla bat nur phi bo not sa ya kata bat phi bitar sa ya kata bat phimla ban map shu ya kata na kwa ba dong fi ka ni ka sngi u blei un hil ya ka bakum kata la pinang don ni ka jing at not utrai un hil ya ka jing at not ke jong fi ngasngau kum ka kurim ha ka ni ka por phi don ni ka jing at not nam taw ni kurim jong fi ula kum bakla man shwa han rahadu menta vidang sngo artatien ni o but kidon ki we wiki issues ki ba ka ba kta ye ka jinga dai ka jong phi hadu menta but deng ta ka mensim ka jong phi ka lang a ka kuslai phimnang shu ban kren mdon shu ka tien o ban ya kren phimdon shu ka ta ka jinga slok phimdon shu ka ta ka jinga dai phimdon shu ke teng phi sngo ba ka donut jong phimdon jinga dai shu hiru la bha ban shu shong khlat no sundan dari pinang yeshong haduk mentah. Ba ngai ngo U Blei ba pinang yeshong haduk mentah. Nama de U Blei ba bat ya fi haduk mentah ken. Ba ruai nam ta jong fi bu trahi un te song un restore ya kata ke jinga dei ke jong fi un thamai pat ya kata ke jinga dei ke jong fi. Kumba phi pila it yu ne U Blei. Kumba ma phi ru pila it ya ne ke breu. Kumta utra un thamai biang ya kata ke jinga dei ke jong fi. Ha ke ne ke sngi ke ba mentah. Ba kwa ban ruai nam ta jong fi ke ne ke sngi ke ba mentah. Kumba ka ni ka breu kay don jinga day bat uneu breu ba ka don ka jinga it ban nganget ka don ka jingker khu ba kila ban long ka jingker khu yu shakri jong trai ba nganget ba phiru phin wan biang shakata ka jinga day ya ka ba phila ka ban ker khu ya ka hima ka jong blai ba phila ban ker khu ki shakri ka jong trai ban le ba ka ni breu ki jong blai ini dua ka ni ka sngi ka ba menta na ka menta jong fi kan hallelujah
try ni kapor ngadap dak jing sungok ba kraw ya me ma me de U Blei chuki kamba me de U Blei chuki kam ki ba kraw ki pla try lam ba ni ka jing kai ko try ngi ba ni ka breu ka nong shunam ka don ka jing dei ka ba jan bu de kurem jangka ki ieit ki thap men sim ba try ngakwa agani ka por ko na try ba kata de jingkwa ga jong mero blai memon de try ba ni ba ka yeng ga don hapden ge jinga pat leng memon de try ba kan don kata ga jinga kan at na ni kata ga men sim jong ka jinga bu not ka men sim ko try jong ka jinga dom ka men sim ko try jong ka jinga khlat try nga tip ya gani ablai de me de U Blei ba restore me de U Blei ba Nongthymmai ya kata ga jinga dai mangada kren ga ni ka sngi ka no ka men sim jong ka jing at not ka no ka men sim jong ka jing bu not baro kan ria aga gerteng ga jong jisu ba try me restore biang ablai me pen thamai biang ya kata jinga dai ke jongki ablai hallelujah pedeng kidi ki arngut hagane ka khlep mat gementa try nga tip me long U Blei ko try ubala ben le try oi ko kunat kini kila thmu kila dan ka jing ang nut try ho kila dan ro kata ka men sim ko try ka wala pasiau ki ba dei ben ya khlat no dei ben divorce no ha ka kot ndoi try nga tip ablai kam dei ka kot ka ba pen ya te ki try nga tip ka kot ka namla ben pen ya khlat ki namar try nga tip me long Blei ba kraw ubala ben le ya ka kamba go try hallelujah try ka tin ke jama ka ang melong U Blei uba isi ia kata ka jinga tarkot me isi iki divorce sablai ba try me de U Blei ko try uba penyate u breu de lele onam la ban penyaklat ngadwai biang try me hil ko try ba ka tin ke jama ka ang Blei ngan pen khia apat ya pi ken ba ngan pen khia ya ta ka jing mong ga jong fi na ba ngan iPad ya kata ka jing kwat jing khia api me ong atry ngan pen khia kata ka jing mong la da ka don ka jing mong ha ka download ha ka ni ka sngi ha ka gerteng ka jong jisu nga kran ya ka jing pen khia ya ta ka jing mong nga kran ya ka jing pen mai ha kata ka jia dei ha ka ne ka sngi hallelujah me kwa ko try ba ne ka yeng ko kana kan long ka ba khia hoi kla don ki khon ki ti ko try henry kata ka jia dei preng ju ki ni ki arngot kam dan show ngada dwai ko kana men restore try ngada angnot ablai ngada te khom ti bot jing dum baro ngada te na khom ti ki bor bamman baro bar haba ki ni ki arngot ki wan ko try ha ka jia dei tra o ka hima ka jame ka yo jing kar khu haba ki ni ki arngot ki wan sha ka jia dei ablai o shisha go try ngini i ka kamba go try ka ba ja lang ba ka jia dei ju ni ngini i ko kana try ba ka hima ka jame ka roi ngini i ko try ho be ki shakri ki jame ki yo deng jingkar khur ko try na ga jing bha ju ki khon ge jame try ho ko me ki arngut ki long ki bala le bha ki shakri ki jame ki bala le bha yu Elisha ablai yu shakri jame nganget ba ki khon ki jame ki long ga jingkar khu ko try i ki breu ki jame ablai mangada dwai ngada kar khu ablai ki ka yeng hallelujah me ko try me le ki kamba hanado ki ka sngi ka bamenta hallelujah ngakran ni ka jing sup ngakran ni ka jing keman ngakran ni ka jing iet bahkan wan pat ha ka yeng ha ka kerteng u jisu hallelujah ai ngu eme ko try bahkan ka yeng kanom jot longkat balong ja kat barja ki eryong ke la ban wan ko try ki jing pen khi ki la man ki ki le er ki la ban wan ban shop ya ki henry ha ka kerteng ke jong jisu kenom la hallelujah kata ka jing shlai ki la man kata ka jing ya henry trang ngatip kata ka jing shlai kanom la try ban pen jot ya ka yeng hallelujah ngai ko try me pen thamai hallelujah ngadwai try me mele ki kamba an tang ni ha kerteng ke jong jisu unang penem hallelujah ngai sngo ka ni ka por hallelujah U Blei hile ya ka men sim ke jong fi hallelujah U Blei pen khia ka men sim ke jong fi ngai sngo ni ka por bu try u ta ka donot ke jong fi ba u try u kren ka ni sngo nya klet no ke ka adap ya ke ka men shwa unang kan mau shu ya ke men shwa per khat shu ong try hallelujah kami ngan le ki ba thamai ke hallelujah try oi mo have come to do a new thing mo hang lawan men le ki ba thamai kan thamai ko try melawan ban pen thamai ke yeng hallelujah try ai ngu me ko pa ye ne ka khubor try ne ka skin am dan ki khon ge jam hallelujah na i pa ne ka yeng ka bla pai la pra try me join ni ki broken pieces ablai but try ba me hi ko kon ra try me thau thamai biang na mar me dei me unong thau khiu ba bha me dei me ko try unong thau unong pen long ablai but me la pen long biang ne ka yeng ha ne ka sngi hallelujah me la restore ne ka yeng try me la reconcile ne ka yeng ablai hallelujah nga aingo imeko pa hagerteng ke jong jisu thank you Lord hallelujah amen but amen aingo itran da jong fi ka yeng jong fi kala khia ka yeng ke jong fi kala klan na do menta marwei pila ban be syajar hanre arngot sipo hajar be fin long ka daw ke jingker khu ke yeng ke jong fi U Blei la bu ban long ke jingker khu but kan long ke jingker khu nam da ka hima ke jong Blei ku Blei sibon utrai unang ai bori fi sedang menyekren no do menta ke sngi penrit sedang menyekren no sedang menyekren no ya kren ngakwa amnong film de kren ban ya shrut re kren ban pan map iwe film do nong e ro em la da fi pan map film do nong e ro em la da fi penrit henry pen ban kan long ka gain ya fi kan long pen ban ka jing yo jing men toy ya kren no na do menta ke sngi wanom ya pan at show penrit wan ha ka mi ya kren kan don ka reconciliation utrai un tha thamai fi
boleh sibun ngin se kendo pat ya fi la phone ni number sul fi dan kami jing duai ba fi la man ni kendo yang ngiru ha ni presenter jong ka potternet hang ni open Nongthymmai Nongkhryiem utrai un ker khu ya fi ngin se kendo ngidan do sngi ba har hadu kesing jan jong ka tayo phone ni numbers boleh sibun amen